Nga kwah pyntip shaphang jong i. Nga kyrmen pat ba phin ym shah kylla ïa nga. Ki khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Khasi Students' Union ka la ai khublei khatduh ïa u samla Melajit Khongbuh, uba bat ïa ka kyrdan Assistant Organizing Secretary jong ka Khasi Students' Union Central Executive Council, ha ka sngi lyion tep ïa ka met ba dang sah ha ka shnong Nongtyngur, East Khasi Hills District. Ha ka jingleh burom khatduh ïa ka met ba dang sah jong u samla Melajit Khongbuh ha ka 11 tarik Naitung 2026, la pynïaid da ka Balang Jisu Khrist Nongtyngur, la ai jingkren da u President ka KSU, u samla Raymond Kharjana, u President barim ka KSU, u samla Lambok Starwell Marngat, u President ka KSU Jaw Circle, u samla Ostanik Marbaniang, u President ka KSU Nongtyngur Unit, bad na ka liang jong ki bahaïing hasem. Nalor kane, la ïadon lang ruh u Chairman jong ka North Eastern Organization, u Bah Samuel B Jyrwa, u Vice President barim ka KSU, u Bah Danny M Khyriem, u General Secretary barim ka KSU, u samla Donald V Thabah, ki nongïalam jong ka KSU Central Executive Council, bad ki dkhot na ki district bad unit bapher bapher jong ka seng. I bahaïing hasem baroh pat ba ïadon lang hangne. I na ka liang jong ngi shisha ngi dap da ka jingsngewdiaw, da ka jingsngewsih kaba khraw ha kaba kum kane kaei kaei ka wan jia, ha kaba ka mynsiem ksiar mynsiem rupa kaba la shu kyndit kyndit, ngi sngew ba ka shu her noh na kata ka met kaba kyntang jong i kynum jong ngi. Te na ka liang jong ki khun, na ka liang jong ki nga, ki dap shisha da ka jingsngewdiaw, da ka jingsngewduh ïa uta u rishot uba la kyrshan, uba la don ryngkat bad ki ha man la ki bynta ha ka jingim kaba man ka sngi. Ngi la duh noh ïa u khynnah pule uba sngewrit, uba sbun bad uba sngewtynnat da baroh ha department. To U Blei Trai Kynrad un pyntngen ïa ka ïing ka sem jong i Melajit Khongbuh bad un theh sei ïa ka jingkyrkhu ba phin nang ïa koit ïa khiah ha ka met bad ka mynsiem kumjuh. Na ki nonghikai, office staff bad baroh kiba ïa pule lang ka Department of Cultural and Creative Studies, NEHU Shillong. Nga ïeit ban phla ba pyn im kum ïa nga, ba me la shem ïa u ba la jia. La pynpeit ïa u bad la. hikai ïa ngi. Jied, wat la phim don shuh. Hynrei ïa kaei kaba phi la hikai ïa ngi shipara, ngin ïai bud dien ïa kata. Bad ngin ïai pyndep ïa kaei kaba phi la ïalam ïa ngi. Jied. Hynrei ba nga ïohi ïa kane ka banner ba kin thoh, phi dei u khlawait ka ri, im ka kyrteng sah ka nam. Nga ngeit skhem jied ba wat la phim don shuh bad ngi ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, hynrei ïa kaei kaba phi la bet, ïa kaei kaba phi la trei, phi la pyndep hok, ïa kaei kaba phi thmu ha ka jingim jong phi, nga ngeit skhem ba ka kyrteng ka jong phi Trai jied kan ïai im, kan ïai sah. Bad ngam don ei ei ban kren shibun. Hynrei jied, kumba phi thrang bad phi ïai leh, nga kum ka hynmen bad ki para, ngin ïai bud dien bad ngin ym ïeh ïa kaei kaba phi kwah ban pyndep. Ngam don ei ei shuh. Hynrei jied, wat la phim don mynta hangne ban ong march shaphrang khlur ka ri, hynrei nga nga ïeng hangne na ka bynta jong phi ban ong march shaphrang khlur ka ri. Im slem KSU. Ngi ainguh ïa me keiñ ko Pa ïa ka jingdon lem ka jingdon ryngkat ka jong me ki sngi ki por baroh Trai Jisu bad haduh kane ka khyllipmat. Ïa kaba ngi long kumne kaba ngi long dei ka jingïeit ba ka jong me keiñ ko Pa. Hooid keiñ ko Trai ngi don ha kane ka ïing keiñ ko Pa, ha kane ka por, ha kane ka jaka kaba mynta keiñ ko Trai. Ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur keiñ ko Trai. Namar ba ngi la duh noh ïa uwei na ki dkhot ki jong ngi keiñ ko Trai. Hooid keiñ ko Trai u dang long u dang rit ha ka rta keiñ ko Trai, u dang long u samla keiñ ko Pa, u dang ïeit bha u samla hynrei Trai me la shim noh sha lade ïa ka mynsiem ka jong u keiñ ko Trai. Trai ngi duwai namar kata keiñ ko Trai ba men pyntngen ïa iwei pa iwei keiñ ko Pa kiba don ha kane ka por keiñ ko Trai, khamtam keiñ ko Trai ka ïing ka sem ka jong u keiñ ko Trai, i kmie i kpa, i hynmen ki para kiba ha ïing kiba sem, ki kur ki kha, i lok i jor baroh keiñ ko Trai. Hooid keiñ ko Trai ngim lah keiñ ko Trai khlem da pynpaw ruh ka jingsngew keiñ ko Trai ïa kaba me la sei ïa une u samla Melajit Khongbuh keiñ ko Trai. Ïa kaba u la lah keiñ ko Trai ban leh shibun kiei kiei na ka bynta la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew keiñ ko Trai. Ngim lah ban ñiew keiñ ko Trai ïa ka kam kaba u la leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew keiñ ko Trai. Mynba u dang im ha kane ka sla jong kane ka pyrthei u la pyndep hok keiñ ko Trai ïa kaei kaba u dei ban pyndep ha i rta i barit keiñ ko Trai. Hynrei mynta keiñ ko Trai u la leit noh sha me, me la khot noh ïa u keiñ ko Trai. To ai keiñ ko Trai ïa u ka jingshongthait kaba bymjukut keiñ ko Trai. Bad nga duwai ruh keiñ ko Pa ha kane ka por keiñ ko Trai, men don lem don ryngkat bad ngi keiñ ko Pa ïa kaba ngin sa ïoh ban pyndep ïa kane ka jingleh niam kaba khatduh keiñ ko Trai ïa une u samla keiñ ko Pa. Ai ïa ngi keiñ ko Trai ïa ka suiñbneng kaba rkhiang keiñ ko Trai, kaba biang keiñ ko Trai, kaba ngin ïoh ban pyndep suk ïa ka niam ka rukom lyngba jong kane ka por kaba mynta keiñ ko Pa. Sngew sngap ïa ka jingkhot kyrpad ka jong ngi, namar kine ngi dem ngi pan ngi nguh ha ka kyrteng ba im bad ka ban bor Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Nga dei ka nongkit ka nongpun khyndai ka shiphew bnai. Hynrei nga la ri nga la sumar ïa u por ba u dang rit. La u la heh ngam lah shuh ïa ka ban leit ryngkat bad u. U ïaid ha la ka jong ka kam, ha la ka jong ka jingtrei, ha la ka jong ka jingkamai ïa ka ban im jakpoh. U ïaleh, u ïaksaid ïa ka ban ïoh ïa kata ka jingkamai ïa ka hok. Nga ai khublei shibun ïa ka jingim jong u. Bad nga ainguh ïa U Blei ba la ri ba la sumar. Khun jong nga u la ïoh ban kynjoh sha ka snem kaba 29. Lyngba kine ki snem u la leh bha shibun eh ïa ka jingim jong nga kum ka kmie, u kpa, ki hynmen ki para kiba ha ïing ba ha sem. Kat kaba kot ka bor um ju ïehnoh. Kaei ka jingeh kaba ki ïakynduh ki ïashem, u kloi ïa ban ïarap ïa ki. Bad ym dei tang ïa ka ïing ïa ka sem jong nga. Kino kino kiba mad ïa ka jingeh ka jingshitom, kiba kloi ïa ka ban ud ban pyntip sha u. U long ba la kloi ïa ka ban noh synñiang, la ka long da ka morbid lane da kano kano ka lad kaba u lah. Bad lyngba kane ka seng KSU ruh u la pyrshang ïa katba u lah ïa ka ban pynïoh ïa kita ki jingïarap ïa ki longïing longsem kiba wan ban kyrpad bad ban pynsngew ki shkor jong u. Nga ainguh ïa U Blei ba hooid nga nga long kata ka nongkha ka nongsumar. Hynrei kane baroh ka dei ka jingai ka jong U Blei. Bad kumba la ong ha ka kitab Salm 127, ki khun ki long ka jingïoh kynti ka jong U Trai. Bad u soh ka koh u long ka bainong. U long shisha kata ka jingïoh kynti ka jong U Trai. Bad nga la ïoh hi ruh ïa kata ka bainong kumba u la heh la san, u la kot sha ka 29 snem. U la shakri shisha ïa ka jingim jong nga, u la ïeit pynpaw shisha ïa ka jingïeit jong u ïa nga kum ka kmie. Nga ruh ngam lah ban buhrieh ïa kata ka jingpynpaw jong u ïa ka jingïeit. Ngam long ruh ba kloi ban ïarap ha kano kano ka por kaba nga donkam, la ka long ha ka liang ka pisa tyngka, la ka long ha kano kano ka bynta um ju ïehnoh. Bad nga sngain shisha haba u don ma u, lada nga leit sha rum sha neng, lada nga donkam, la ka long ba shim dawai lane ha kino kino ki jingdonkam jong nga. Nga da sngain shisha haduh katta katta. Namar u dei u khun shynrang uba heh duh jong nga, uba tynrong ïa ka ïing ka sem. Bad lyngba kane ka snem hooid shisha nga ainguh ïa U Blei u la ïoh shisha ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad ha une u snem dang shi bnai ei ei tharai, u ong mei nga mut ban leit ai snam. Te nga ong khun kumno phin leit ai snam? U ong em mei nga ai snam man la ka por hi ki briew. Te nga ong to khun phi la heh phi la sngewthuh. Te bun sien ruh ka shait ktah ïa ka dohnud jong nga namar nga ïohi u shait buh bha ki status ïa kine ki khunswet kiba duk, ki bym don ei ei ban bam ha ïing. Man ka por nga shait peit bad ka ktah ïa ka dohnud jong nga. Nga ong to U Blei un kyrkhu, un plie ka lad ba u khun jong nga un ïoh ban ïarap kum ïa kine ki khynnah kiba duk, ki khynnah kiba rangli, ki khunswet. Hynrei ha ka por kaba ngam poi pyrkhat nga la ïoh ïa ka khubor ba u khun jong nga u la accident. Kumno re kumno ngam tip kaei kata ka jingleit lynti jong u. Namar um don lang bad nga, u sah shatei ha Shillong, dang leit pule. Bad u shu pyntip ïa u para jong u, ong ba mynta ngan ym wan sah ïing, hynrei ngan leit sah shapoh NEHU namar nga dang don exam. Hynrei kaei kaba U Blei u pynïaid, nga pdiang, nga pdiang, nga sngewnguh ïa U Blei namar u khun jong nga wat la u mad ïa kane ka jingjia, hynrei ngim shym don kano kano ka jingeh ha kaban ïoh ïa ka met jong u, hynrei ki la pyntip, ki la wanrah hapoh hospital. Kata ka dei ka jingïalam ka jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga da sngewnguh eh ïa U Blei haduh katta katta. Bad kumjuh ruh haduh ba ngin lah ban poi suk sha ïing. Bad lyngba kane ka por shuwa ba ngin mih noh, ngi la ïa pynlong ka jingduwai, ka jingïasaid mynne mynstep ba U Trai un ai ïa ka mariang kaba bha, kaba lait na ka jingpynthut, ka jingpynwit na u slap ka lyer. U Blei ngi ïohi ba u jubab shisha ïa ka jingduwai jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa phi ki lok ki jor kiba ha ïing kiba ha sem, ki paralok jong u khun jong nga u Melajit. Phi wan da ka jingïeit, da ka jingsngewlem ryngkat ki ummat na ka lynti kaba jngai. Ka dohnud jong nga ka ktah haba nga ïohi ïa phi. Nga kylli phi wan na ei, phi wan na ei, phi ïathuh lut ïa nga. Te nga pang ka mynsiem, hynrei nga sngewkmen pat namar phin paw ïa ka jingïeit. Bad nga ngeit ba ka jingïeit jong phi ka dei kata ka bainong kaba u khun jong nga u la don ka jingïadei kaba bad phi. Te khublei shibun, ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingdon ryngkat jong phi, ka jingsngewlem jong phi. Khamtam eh ïa ka KSU naduh mynhynnin ka sngi nga ngam shym lah ban poi mynshisngi 9 tarik. Hynrei phi la leh na dong sha dong. Ma phi uba ïaid sha rum sha neng, uba tip lut ïa kiei kiei baroh, hynrei nga nga shu saiñ kum ka kamram jong ka kmie. Khublei shibun eh, ngam lah shuh ïa kaban ñiew ïa ka jingleh bha jong phi. Ka bam ka dih phi la pynbiang, kane ka synduk diengphna phi la leh bha, ngam lah shuh ban ñiew. Shim ïa kaei kaba nga ai khublei ïa phi, la ka dei ha kano kano ka bynta ruh pdiang ïa ka, bad kaba ngam lah ban ñiew, shim ïa ka kumba ka dei ban long. Nga ai khublei shisha ïa phi. Ki bym dei ruh ki dkhot KSU, hynrei kiba ha ïing, kiba ha sem, ki paralok, ki parajor, ngam lah shuh ban ithuh. Namar u long ba bun paralok haduh katta katta. U shu ïathuh ïa nga mei, ine i paralok jong nga, ita i paralok jong nga, iba nga don jingïadei. Hynrei nga ai khublei ïa phi shibun eh. Wat la ngam ithuh hynrei phi wan ïa kaban sngewlem ïa u khun jong nga. Khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai ka jingsuk ka jingkmen. Phin lah ban poi suk sha ki ïing ki sem jong phi. Bad nga da kyrpad eh ba phin ym mih thylli na kane ka ïing jong ngi. Pynkdang ïa ka kpoh jong phi, leit suk sha la ïing. Ai ba U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Phin ïoh thiah suk haba phi poi sha la ïing. Bad duwai lem ïa ka ïing ka sem jong nga ba U Blei un nang kyrkhu kyrhai. Wat la u la shim noh ïa une u khun jong nga uba long u dieng duh u dieng shan ïa nga. Hynrei nga ngeit skhem ka jingïalam lynti jong u ïa kine ki para ki hynmen jong u, u la pyni lut na dong sha dong. Ka jingkyrkhu jong U Blei ka nang ïaituh kyrhai. Bad khun, nga ong ïa phi kane ka por, leit suk, Wat nym sahnud shuh ïa ka kmie ïa u kpa, ïa ki hynmen ki para, ki behaïing bahasem. Leit da kaba suk, nga hun nga suk, ki la leh bha ïa nga shibun eh khun. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Poi suk ha dwar U Blei khun. Poi da ka jingsuk, poi ha ka kti kamon u kpa, ha kata ka jaka kaba la pynkhreh ïa phi. Ka met kan leit sha ka dewmet. Bad nga ong